Hello parlok mga ipila, timantagan ni ka video ngan pin-ish-pish pang gawin ni facial homemade remedy dan ni ka facial homemade face pack kabaya rap ha na punjat ki jing thok mat akas ni do nuksa kum ki jing thok mat akas ni do ni pigmentation black patches kum u nyang mong ni melasma spots sunburn bat kwi pat ngan ong muk ba ka ni ka facial homemade remedy kalong ka ba best pha la ni kalong magical ba la da pinang ban ta hakar ko made dia shop sang ini ka video aku akan penshare shua khandiat iki tiki palok ki bampat jupet iki videos chonga bah kani ka channel ka chonga nga jai pin iki videos ki baya dei halo ka pangkum ki home remedies la ni ki la jing sumar ki ba ila banyo hina layeng ki ba suk man puran kam ba ru ki bamda ta e ka lut ka sep chungi te kana manum shime ka por ya mentang ya stang no kani ka video te kani ka facial homemade remedy ka bangan pin imanta kila ban kila ya layeng but ia kini ki jing kile ru kila banyo hira pasok namar bahang ni kita jingkle kin kaitang archat kata u khaudum tani rice powder bad uwe u sojo ti perlok philaban pet hang ni bang shim shi shamot u khaw ban uwe u sojo karet lada phim don khaw bolong powder philaban kliat hi do khaw hieng teliat ni ba do bunda long kum ni nang tade ot ye u sojo dengan cepen kenal huni bau kau ia rapha ban pen kuat bat penjeli ikas ni do bat usok jauh ru udai uwei nak kijat so balong kum natural bleach ban pen kuat ya bunjat kijing thok mat akas ni do kenyat lut ke kepada nak kuat jong sok jauh pila ban penen kam baro uwei sok jauh tang bala dadai uba he te pila ban otang marsiteng kenyat bahaya ke sok jauh hadu banda ibiang ban kle bat penen kam te pila ban pet hang ni ba kala ibiang ban kle bat ban milai no Lek bah haduk bakan dah milai bah kenang ban long ban tak kum ka face pack leni face mask. Tangkoi ke badan kam ke bang aku aban ong ni ka long bah. Lada kidang don ni mi persen ni lada ki persen jong pi kidang long saw. Pim di ban peran kam sok jauh. Ye usok jauh pila ban peran kam tang akas ni dok ka bam don jing mong ni active pimples. Pila ban tak sok jauh haduk andala jam lut ki persen. Kenang ban kuat ka jing sadap. Ti ka jing klia kam dei ban long palat ni terkhong palat ka dei ban biang ka jing klia ni consistency pet hadu bakan dalong kum ni ti on dala dap klia peta bat sat kuit bahaya ka dur khamat bat sata ni kelan ni ka facial homemade remedy kelan barak koi ka dur khamat ni tang na badan ka jing tho yong ka shonga ka jing manjong pi ki don ki priyo ki bat tiang ban ta sok jau ki ong ba ulong acidic ba ka sni dot rai long kum ta ke ka bangi long ban bam kalong ba hi ban ta te parlok ngaru ngam dei ka breu bahas ni do ngaru wan menta nga don ba hi kini ki skin problems repair kham tam nei ki ni ki percent ki bijue mi ben tang ba ngayai wat lat kum no ban sumar bat ban bahar ba kini ki home remedies ki bang ngayo na layeng te parlok la da pidon yang mong pila ban ta da kaniru Asu ong kan na banta gitu ki palok ki bam sngaw irap ya katu ko ka remedy ka bang la pen ima to tila da phim sngaw irap haba pita ya katu pila ban kam not kane ka bhai kumju te pidi banta ben bha kham tam ma gitu ki banta badon gitu ki jing tho yong but e hadu ban terkhong la kum no lai 4 minute pas sa na da sabon ni face wash te palok ngatrai play jing mot katu kani ka pe kani ka video pila ban persang kani ka remedy la da pidon pigmentation yang mong spots suntan bat kwi bat pila ban ta ekani tang kumba laisi nakshtayo bat pide ban kan mawa pimde ban bumi lani pimde ban clear lupa ekani namar kani ka remedy ka ditang hisin clear hisin ta te perlok tang ini kindiat I jing ajing mut ibang aj pimta lama kani ka video ka Christmas urkalajan dengan wish lupa pi advance merry Christmas pi barok perlok ka iet tat haduk pangindai kenduk biang pat aku ibat kapor jong sok kublai shibun bye